Ni pediang semua bahaya pi syaka benta baar jong ka jinghikai change password. Ha ka jinghikai bahaswa ni la puli kumno ban check la daki forms jongi la dep submit. Ni donya ki data values jongi hang ni. Semua bahkan mau bahapo ka database jongi ki passwords jongi la encrypt. Ti hamar ba kini ki fields ki one ngan encrypt ye ki hapo jong ka MD5 hash. Penting kenapa pi bo ye ki brackets. Kabang la dep highlight hang ni ka di ka parameter jongi. Ti hang ni ngin donya ki MD5 encrypted passwords jongi. Ngin sadon kam ban check ye kani ka field ban page la daki don ne em. Hakani ka clip mat habang ni submit ya ka form jongi ni yo I bakam dan jingjia ai. Ningkong ngan ong check password against DB but nang tangi haban connect siya ka database jongi. Nila dep connect lupa siya ka database jongi haki babon ki pages kum ka login page. Pila ban bo ya kani siya ka way ka file shu ong include but include connect.php. Ringkat but ka one time login script hapo. Tiknang bapinam don kam ban yay type yaka. Tang bana ka banta ka jinghikai ngan type yaka sa sisin namar kani ka di ka rukam ka babiang ban puli. Ni type hang ni connect equals MySQL underscore connect. But ngin sa connect siya ka localhost database jongi ringkat bat ka username kum root bat ka password kum nothing. Ngan jet ya ka database jonga. Ti kata ka day ka PHP login ka badan hang ni. Tungin lej hang tay bat pila ban yo I ya ka hang tay. Ka table jongi ka day users ka bangila ban pendan kam hadian habut. Ka babuat ngin shina ya ka query ban yo ya ki passwords. Ti ngan type query get kabaya ringkat bat ka MySQL query bat hang ni ngin type ya ka select password ni don kam man pensisya ya ka password na ka database users pila ban yo I hang ni kani ka day ka users table nang tang ni type where username is equal to user kani ka day ka session variable jongi kabadon ya users username Ti kabangili kaday niya jet ya ka password hash jongi na kani ka table ha ka username ka yaringkat bat ka kerteng jong ka session bat katay kan yaringkat bat Alex. Ti katay kan day ka query ka ba job. Bat pila ban type ha ka bakun or die query didn't work katu kat ni ka error message. Pila ban don jing bedur bat kini ki error messages bat type ka ba pikwa. Kumju hang ni pila ban ong or die. Pila ban pendap la ka jong ka error message hang ni tang bab ban kunay ya ka por nga namle ya ka menta. Menta ngin pendan kam ya ka ni compare syo bangin pendan kam ya ka while function ban loop ya baro ki record ha ka database. La pentip ya nga syapang kani ka method lingba ka comment ba post manure. Ngan ong row equals to MySQL underscore fetch underscore associative. But katay ka query get. Ngin set ya ka all password DB. Kabadi ka kerteng jong variable batamay. Wat bakla ya kani bat ka all password kabala dep submit. Ka password barim ha ka database jongi kan yaringkat bat ka row jongi. Kin mau kani ka shina ya ka array. Ti uniu value uday password namar hapo ka database jongi kani ka day ka password hang ni. Pidon kam ban pendan kam ya ki labels. Tinang ni syakamat ngila ban check ya ki passwords jongi. Ka jing check ya ki passwords barim bat ki passwords batamay kaday tang ka if statement besuk. Tungin type, lada ka all password ka yaringkat bat ka all password inside the database. Kini baro ar kiday MD5 hashes namar ngilapan kala ya ki syaka MD5 hash minshwa. Tilada ki yaringkat ti ngin yaran ya ka block jong ukut. Lim kumta ngin kill ya ka page but ong all password doesn't match. Tihang ni da ka ba syusyem bangila yad ling ba ka kerdan ban ningkong jong ka jing pensisya jongi ngi check ya ka password barim bat ka password barim ha ka database. Menta ngi don kam man check ya ki artli ki passwords batamay jongi. Ti ka day ka besuk kum batay
if new password kaya ringkat but repeat new password tingila ban tho ya ka block jong ukut. Lim kumta ngila ban shukil ya ka page but ong new passwords doesn't match. Tihang ni kani kadai success. But nang tangin ong change password in database. Ti minta kabangan le kadai eco success but ngan pai biang siya ka page jonga. Ngan type ya ka password babakla da ka jingtmu. Di ngan chu type ya kani. Ka password batamay jonga ngan type kum ABC but nang tada ka banyon ha change password ngiyo ya ka message all password doesn't match. Lada nga type ABC kum ka password barim jonga kaba kadai but 123 kum ka password ka batamay jonga but kinu kidak ha ka babuat ngidai banyo o all password doesn't match. Tungin pai biang bat check ya ukut. Password barim row password query get. But kabang ila ban le hang ni ban debug kadai shu ang echo all password db but ka break ha ka bakun but shu ang echo all password but ka waypat ka break. Kabang ila ban le menta kadai run ya ka script sa shisin. Ti ka password barim kaya ringkat but abc. Ka password bathamay kaya ringkat but 123 but nang ta kinu ki letters. Titungin ya nujor ya kini. Kini baro ar ki i kumjo ya nga. Tingila ban yo i bangi yo ya ka jing e hang ni. Sa shisin tungin check ya ukut. Check na kabenta ki spellings. Ti ngarang shulap ya ka jing bakla. Ladang apai yang siya ka database jonga hang ni ngi yo i bangaladep pendap hidala di ya uni u value but ngaladep shna ya kani ha ka jaka ka bakut jong kani. Pila ban yo i balak pentaba ya ka ha ka rong blue. Ngan shu ya lat kloy na kani but ngan wan pai yang siya ka page jonga. Ngan login biang kumbajule but marmar penkala ya ka password jonga. Ngan bu ya ka password barem ha ka rukom badai but kinu ki text na ka benta ki artali ki passwords bathamai jonga. Pila ban yo i baki artali ki passwords bathamai jonga kim ya day. Ngila dep iko ya kani ti minta ngila ban delete ya kani. Daka basyam baki passwords jonga ki ya day tungan iko ya kani ka message bajop. Ti tungin shu delete ya kini. Ngabo ya ki na ka benta ka debugging. Ngan shu type ya ka password barim jonga ka password bathamai 123 but 123. Nyon change password but ngiyo ya ka baday. Ti ngapan map na ka benta ka jingbakla hang tay hajrong. Tiha ka benta balay jong kani ka jing hikay ngin beteng bat ka jing update ya ka password jong user bat ban shu pentik na babaro ki trekam pura baha. Kublay shibon nga imeburin na shilong adopt na ka benta ka spoken tutorial project.